Kaponat Gospel Media Ministries, ka ministry ka beladap mentala khat san snem. Da ka men sim ka jing kemen, da ka men sim ka jing songo yo blai. Ngiyok men pelong pat ya ka ni ka jeseng healing festival how new snem menta. Hang the po madan puro. Nado ka khat riu, khat nyau, khat pra. Khat riu, khat nyau, khat pra. September arajar arpuar. Barang ni ka jeseng Pini sibon ki bo blay unle ngila duai banginget ngini i ka kamba ka jong blay ka baning kong ka long banginget ngini i sibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plat na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ministry henry kam tam ya ka bagi nang la ban yalap ka gospel ban job iki men sim shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia iki men sim bangi da duai ngi da angnot ru bangi yo i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye duai ru nagamenta kini ki jing yeseng bagani ki jeseng ko bangong epi kan long haga singi thoding si sa jan singi ulai haga singi thoding kan nantang ko ki jeseng kata diga for jan mit san shiteng nang ta haga si sa jan kan don lightly ki jeseng step ka jeseng posteng kan don ki jeseng jongki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ki jeseng jongki khna ga kit zo praise posteng men step kan long ni ki jeseng nang ta hagapor RBG kan sadan sakaway ke jinseng bar hagapor janmiet ru kan don sakaway pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublay ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sanshiteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpentip kan kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marway pinwan khat lang i yeng ka sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba ba jangai khat lang i ki bakin wan lang she ke ni jenseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke sitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jenseng mangi kmilanti maro blay jungi ubangi shakri ude ublay juki kamba ude ublay ru bakrau ublay bodon bor ublay ubala baro deheng tangi nget makani ke jing seng kan wanra ya ke jing kemen hagani kan nongba ko maka babel ke thu haba ki apostol ki lej banyalap ya ke gospel ki ba pang ki yo khia ki ba shate shakum ki ba yap ru ki empat maka babel ke thu bakal don ke jing kemen hagani kan nongba ngi kmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki babon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ki jeseng leng bagi jing duai leng bagi jing shakri ka jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le akan ka nongba la finget ai ngu lupa na ru menta ngi duai bang inget sngau ba ban bu i ka jing kan mau ya ka jing pentip fila ban share fila ban pentip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi ba pinyawan ru ka sngi da ka men sim ka jing duai blai un khui bi blai shibon ki kmil ti ban i fi ha ka sngi blai un kar khui fi amen Hari ni kesini kamu mentang kuat bani keren bat pi bagata kalong ke ka dur ke bishisha ke jong Jisu. Kan aku boleh share fi we barok aku keteng ke jong Jisu Christ bang adap ke Jisu Jisu kemen fi ni ka bang yo bani keren nak kesini ban ya pet ya ke tin ke jong blai ban sung thu ban menang su thu Jisu ya ke barok kum bag ke tin ke jong blai ke hikai bun sin ngim tip ya ke tin ke jong blai ngila sunget la ganget ya ke bang ngila ju osngau balaong danore raya ni kesini ni sngap ngi pet ayu pat ka tin ke jong blai ka ong ha kita ki ke bangi di osngau na ha ke balapen i hangi ha ni kesini ko mga ong pi ngi pet alor ni ka subject ka dur ka bishisha ka jong Jisu
Ladang ipet na kaktiin ka jong blay. Ngi iya ka dur ka bisisya ka jong Jisu. Kamday siya ka dur ka bau Jisu udang don hakani ka perthai kum uta uba kenjado handrangi ipet agani ka sengi ka dur ka bisisya ka jong u Jisu hadien ka jing ipat ka jong u. Ho ngimtip ya ka dur ka ba kenjado ka jong u Jisu haka bau udang don hakani ka perthai ngimtip ulong uba kumno. Lasu ong ingi ba ngiyo ya kata ka dur ka jong ulam ba kata ka jan kata ka syaraut ya ka ba penkup yu ka por ba tep yu ngimtip kata ka dai ka bisishana kam dai ka bisya ki ong ba na kata ka jan ka ba tap mar kata ka snam ka bibit hangta lasu yo ya kata ka dur ka jong Jisu ya ka ba kalong ha kata ka dur ndra ngimtip kata ka jan ka dai ka bisishana kam dai ka bisyaru ngimtip ho kata ka jan ka don do menta ndra ngimtip la ka dai ne kam dai ka original Hendra ngak ban kran ni fi gane gasngi namar ngi syakri hagane gasngi ndai bangin syakri ya tau Jisu bakan jado hendra ngin syakri ya tau Jisu ubalami ipat uba syong sisya baru badon sisya ya ka dor blai ke jong u bangin apet na gaktin ke jong blai ka babel ka ongom no halor kane ka dor ka bisisya ka jong trai bamno bla i ne ka dor ude wianes uba tho ka kitab jingpen pau ngin apet hagane ka pon na ka jingpen pau ka nong ka baneng kong ka khot ka bakhat ar kaba pen pau syai ya ka dur ka jong Jisu nginya pe ene ka por tingala pai ban yo khmi thu ya ka ta ka tien ka bala kren hanga ti haba ngala pai ngala i nyau ki ding pen yang syarak ser ka babel ke thu ingi hang ni ba u yones u yo sngo ya ka ta ka jing khot ya ka ta ka tien u yo sngo ba ba u pai dien ban pe u yo i shwa ya nyau ki ding pen yang syarak ser ngai gene ka dur ka ba fila ban yo i kadur jong kiding penyang syarak siar bat ka babel ka ong pada pedeng kita ki nyau kiding penyang syarak ya wei ubakum ukun ubriu ubalakup jankup hadu ki kejat kabamut uyu ishwa ya ukun ubriu kabamut uyu i ya Jisu ubalakup jankup hadu ki kejat ka jankup ka jong ukalong hadu ki kejat kamdei tang steng ka de hadu ki kejat bat ubalapan po ka jingpan po ksiar haki jimbun kabut naga syadam ke jong u kadon da ka ksiar sudah lapan po yu nela pendaj da kata ka ksiar kata ka syadam ke jong u baga babel ka ong ni bat ka khli jong u ba usnyu jong u ubali kum unyu lang brot bali kat ka yor ken bat ka khmat jong u kum ka thli ding yones u i ga u yu i ya Jisu ubalakup jankup haduki kejat nang tau yu ipat yu senyu jong u ubali kum unyu lang brot kat ka yor kan kamu udah li bik shot udah li bik par utau senyu jong u ba babal ka ong na ka sadam ga jong uru kadon kata ka jingpan po na ka jimbun ga jong u kamu aba ula pai ban pet u yu i yu Jisu pedeng jo kita ki ding pen yang syarak ser u yu i yu tau khun ubre u yu i yu Jisu barabawi iu Jisu kai ka bawi iu ong ba uba kup jankup hadu ki kejat kamu uyo iu Jisu ubada kup jankup hadu ki kejat ki jong u ba ulapan po ka jingpan po ksiar ha ka jimbun jong u kadon kata ka jingpan po lemut kadon ka jingdeng ha kata ka syadam ka jong u udan da kata ka jingdeng da ka ksiar ba ka khli jong u ba usnyu jong u ki balik kum unyu lang brot balik kat ka yor ken uyo iru bau senyu jong Jisu ubali sisya kat unyu lang brot kat ka yor ken kabamut ubadali sisya par ubadali shot le singala ban ong uyo i kita ki senyu ki jong trai barom tang kata bat ki khmat jong ukum ka thli ding bau iru ta ka khmat ka jong kum ki thli ding kani ka khmat ka jong trai kalom ka thli ding bat ki kjat jong u kum karnong bapernai kum haba latang yaki haka lawarding uyu isi taki kejat jeng kalom takar nong kabalatang ken huma kata lawarding kay tin jeblay ka ong bagi kejat jeng kum karnong bapernai kum haba latang yaki haka lawarding kum balatang ki lawarding i taka jeng pernai kum balatang ka lawarding kada pernai hero kata-kata barka ktien jeng kum ka jeng sawa shibun ki baru baru snow ya kata ketian we snow kum ke jing sawa shibon kita ki baru ladan hagakti kaman jong u nyau ki klor manak sintur jong u kada mi no ka white lambar liang serti banap
Babel ke itu aga ketika man jang dah nyau ki keluar, bat aga shintur jang kada mi na da ka white lamba arliang serti banep ong ka ketin ke jang blai. Bat ka khamat jang ka longkum haba ka sngi ka tengshan ka borba jang ka bat ui ka ni ka dur khamat jang kum ka sngi ka bat tengshan ka borba jang ka bat ka Babel ke itu hang ni. Bat abang alayo iya ngala klon sebak hagi kecat jang kum ubayap. Mars ni sebak ukelan kum ubayap. Namar uyo yau belai. Tadeng tala dang ipet ya kani kadur ka jang Jisu. Ya ka ba uyanes uyo Kam ya dai ba ka kadur ka bala dan lupa jingmut jungi. Ani ta kidur ka bangi yo man lagas ngi. Aku abanong ifi kani ka kadur ka jang Jisu. Kadur Jisu kum ublay. Jisu bala kup hakaburam. Fin kan mau kani ka wairu. Bo anda ba Jisu la mi ipat. Shim la kup syu ya ka jo kadur. Lapan kala na kata ka dok met. Na kata ka dok brio. Sya kata ka dok buram kan. Klem kup syu ya kata ka met baken jadok andre ya ka met ka baken jaman sim. Tang ba ka don pat ka met ngakwaan pulih kani ka por. Upol upen sungthu bhai kata naka shiti ka jang syaki koren kal nong ka bakhatsan ka ongkom ni. Kum taken kalong kata ka jing mi pat yaki ba yapru. Labet haka baput an pen mi pat yaka haka bamput. Labet yaka haka ba klemburam an pen mi pat yaka haka buram. Labet yaka haka jing telot an pen mi pat yaka haka bor. Labet yaka kum ka met baken jadok an pen mi pat yaka kum ka met baken jaman sim. Kum badon ka met baken jadok dan ru ka met baken jaman sim. Fi upol ong hang ni ba habangin mi pat ngin mi pat da kata ka met ka baken jadok ngin mi pat ha kata ka met ka baken jaman sim. Kamut Jisu haba mi pat na ga jing tep uklem mi syo ka met ka baken jadok andre ka met ka baken jaman sim. Kadai ka met tambah kam dai syo badan ka dok bagas nam andre ka met ka baken jaman sim. Kadai ka met tambah kadai ka baken jaman sim. Kam dan senam syo angta. Tading ta Jisu haba urung ka kamera ula bandrung leng ba ka kenro ro. Ba ka bagi senran gidang syong wang long ka jing suk ipi. Pediang yuman sim bakot. Jisu ya kendo iki senran ka jong mdai syu hakadur ka baken jadok. Henry ula kup ya ka ni ka met ka baken jaman sim. Tading ta kwa abanong ifi naduk ka sengi ka ba umi pat na jing tap wat ka Mary ka nong Magdala. Kami thu syu utrai kadang mut bude nong ap kper. Henry ndabu Jisu pun itu ya ka. Kalau itu wa pleng udah utrai. Kidan sekian ngot Cleophas ba utu weipat usenran kila mi na po Jerusalem menlet cepo Emmaus. Kila ya bu utrai borok sisngi re borok sisngi hakata ke jing kren ki klem itu ba udai utrai. Mau Jisu klem kup syu da ka met lan klem pong syu da ka met ka baken jadok andre ulakup da ka met ka baken jaman sim. Kani ka met ka baken jaman sim, kani ka met ya ka bapila ban ketak. Kani ka met ka baken jaman sim, kani ka met uba kalak ban bam jing bam. Jisu anda haba ulami ipat, uya bam jing bam ro, bat ki senran ki jang Ule ya kendo yu Petros kat ba kini kidang ya tong dok kha. Fu opi dan jing bam na em. Bat ho kila yo kem mi kiti dok kha ba kila ya mo kila ya shet, mo kila ya tang kiti dok kha kiti bam kiti kpu. Jisu bam kiti jing bam. Tading tau ang ro upen kan ma ngi baka jing khawai utrai kam de tang baka kut no ang ne perthai ong ngalapen kre ro mo haka hima ga janga bfnyo bam lembat ka kamut haka yeng ga jong ublai wat haka ka bakin jabneng ka bakin jaman sim ro kadan ka jakai ka bangin ya bam ndai shu aka met ka bakin jado ndai haka ka met ka bakin jaman sim tading ta kwa abang ifi ka de ga jo ka met ba anda haba ngingin mi ipat ngin kup ya ga jo ka met kamet ya ka bau Jisu kup kadai kata ken kamet ya ka ba nga ban ma phingin kup tadai tang kwa abang fi ni gasngi Jisu bangi syakri umdei Jisu bakan jadok ya ka ba ngi juyo na gasngi syagasngi na ka por ki kalendar ne ha ki jing thau ni ha no ka ba ngi bo apo ki frame ki dor kato ngamtep ka dei na kam dei ngamla ban ong ba ka dei ngamla ban ong ro ba kam dei rangim syakri tu Jisu bakan jadok Ringi syakri yang ni Jisu ubalami ipat. Ubakup hakadur kajong ublay.
Kabakup hakata kamet kabakenjaman sim. Balngi syakri atau Jisu ubakenjaman sim. Hoi Jisu udai ubaladon nadok mensyua. Udai alfa, udai omega, ubasdang, udai ubakot, udai ubanengkong, udai ubakaddo. Udai mau ubala pelong hiki udai ublay. Udai ublay ngakwa abanang fi udai ublay. Kajingwan jo usik ni pertai arjasna mensyua kadai tang kata kajingwan ka jong na ka jinglong blay ka jong na kata ka jinglong ka baken jaman sim ka jong na kata ka jingkup ka jong ya kata ka mat ka baken jaman sim wan man sim ya kata ka mat ka baken jado but huim lai pulai snem shiteng but hadin nang ta layap lami pat upong biang ya ka jo ka mat ya ka ba upong mensyua kum ublay tadai kita kwa badong ifi ka negesngi to ai bangino mani yu Jisu ubahaga dor ka bangi yo i namar kata ka dor kam ya dei unyu kli ude ubali musin to ka dor unyu kli de boyong ka dor khmat jo ka pher khmat jo lam thli ding mi i kata na thli jo mi kita ka wait lam ba leng serti ka wait lam banap ka baba ki thu ba Ukran ki jing sawa kata ka tin jo lam shibon ki ba ka dor khmat ka jo ani ka bateng shan kum ka sngi ka borba jong ka nganget phimla ban pet ya ka sngi ban nginom la ban pet ru yo blai namaru teng shan ha ka buram ka jong u bang i bu kup jan kup bang i ba sadam jo ka dan kata ka jing phong jong kata ka ksiar but kane ka bang i ka bible ya e bang i hador kam dan je dai ru am tading ta ka abdang ifi wanu mani yu Jisu ubah ka dor mani yu Jisu ubah kan jaman sim u Jisu balakup ya kata kamet ka baken jaman sim dai u Jisu ubah kan jado marutahi dai u Jisu ubah shisha ya ka bangi dai ban syakri tak dau Jisu ong pin mani u tribe blai dak ai hau men sim bad aga jing shisha kam dai syo ha kata ka baken jado aga baken jadur na kata ka bangi la ban i dak khmat beriu ke jongi henringin syakri u tau blai ubadan haga puram ju ubah gajing krau ke jong ya ka baka bible klapen i tanga ngai hi utran ka khu ye fi namar dangi syakri shisha yu Jisu ubakan jado kanum ja e yangi ne dangi syakri yu Jisu ubakan jaman sim tang ba yu ia ngin kelon kram hamadan kumba ukelon uyanes ba ukelon ru kumba yap tadaw la daw dei shau blai ba shisha nginam la ban yang ha ka presence ka jong u ngai utran ka khu ye fi utran ai bor fi tongin yamani yu Jisu ubakat kum ka ketian ina dua nga ka por ka manta try ni ka por nga aingo yame bangiyo ka ni ka jihikai ka ni ka por ka manta try ka ni ka jihikai ka hikai yangi ya ka ka ba melong hadin ka jingmi pat try baka dur ka jong me ka per bak labak nagata ka bangiyo i man la ka sngi but try me khot ingi bangin mani yame ublay ubashisha ublay ubala mi pat ubakup haka buram blay ke jong me uba kup ru yala di uba pang ru ya ta kamet ka baken jaman sim kamet ka baken jaman sim pat but try shu yau to Jisu uba ngi muddur haka jing muddur breu ke jongi uba kup ya kata kamet ka baken jado ngada dua ngada kerkui ni kon jome men ai bor kin ro menta kesngi bakin ang la go try ban syakri ya me kat kum ka ktien ban nget kat kum ka ktien bangin syakri ya me go try da kata ka jingi i ka khmat dai bangin syakri ya me go try ha kata ka jingi i ka baken jaman sim try ngada dua men ai ki ka revelation ablai try men sim ko pen pet ki khmat jingi ki kon ki jome Begini i ya me ko try ha ka bor ha ka buram ke jome begini i ya me ko try ha ka ka jinglong ke jong me hi ko try ya kata ka jinglong ka batan rai ke jong me ya kata ka jinglong ka bashisha ke jong me ablai bangino mi mani kulmar bangino mi nget kulmar ablai doi try ba me man ai me pen pau ye ki kon ya ka ka ba me melong ya dua ngi dekar khu plate ki khmat ke bona ke ni kesni ha karteng ke jong Jisu unang pedem amen amen ngai try kar khui fi ngai fi jing kar khu lam ba ke ji kai ke balengkot ang ni ke por ublay nang kar khui fi ngin say syampat amen Kaponat Gospel Media Ministries ka ministry ke beladap mentala khat san snem da ka men sim ke jing kemen da ka men sim ke jing songo yo blay ngiyo ben pelong pat ya ke jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro
nado ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ki jeseng pini shibon ki bo bleun le ni ladwai banginget ni niu i ka kamba ka jong blai ka baning kong e ka long banginget ni i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing phom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dei ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snam jong ka dei ka ministry henry kham tam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim sha ka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ki ba crown tam kam da dei e ka ta ka jing pen khia ya ka do henry ka dei ka jing pen khia iki men sim bangin da dwai ngi da angnot ru bangin yo i ya ka jing tong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai tadeng ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye dwai ru nagamenta kini ki jing ye seng bagani ke jeseng pembangong e phi kan long ha ka singi tho ding si sa jan singi blai ha ka singi tho ding kan tang ka we ke jeseng kata de ka por jan mit san chiteng nang ta ha ka si sa jan kan don lightly ke jeseng ka jeseng step ka jeseng posteng kan don ke jeseng jong ki khna ya ka bangi jo ai ka teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jong ki khna ka kit zo praise shi posteng men step kan long ka ne ke jeseng nang ta hagapor arbije kan sadan sakawai ke jeseng bar hagapor janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng hagapor sansteng bat hagasngi ublai ru kan long lightly ke jeseng hagapor posteng hagapor shibujisteng bat hagapor sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ka download ke jongpi bat om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bekin wan lang i shekene ke jenseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jingseng mangi khmilenti maro blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba ude blai ru bakrau blai bodon bor blai ubala baro tadeng tanginget magani ke jing seng kan wan ra ya ke jing kemen hagani kan nongba ko maga babel ke thu haba ki apostol ki lek ban yalap ya ke gospel ki ba pang ki yo khia ki ba shate shakom ki ba yap ru ki empat maga babel ke thu bakaladon ke jing kemen hagani kan nongba ngi khmi lenti ru kan ke jeseng healing festival kan heal ya ki ba bon ki men sim kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat ya kan ki jeseng leng ba ki jing dwai leng ba ki jing shakri ki jing mane blai ngin i ka breakthrough ngin i ya ka kamba ka jong blai ya ka bau blai un le kan ka nongba la finget ai ngu lupa nu menta ngi dwai ba nginget sngob ha ban bu ya kan ki jing kan mau ya kan ki jing pen tip fila ban share fila ban pen tip ru shaki wai pat ki parlok ki jong phi ba pinyawan ru ka ki sngi da ka men sim jo ki jing dwai blai ker kui bi blai shibon ki khmil ti ban i fi ha ki te ki sngi blai nang ker kui fi amen